Ko himen ko parabayid hautray Jesus Christ ha kini ki por ngidang puson halar ka jimaya jang ka jimpen ngidang pengam jiliu halar kane ka pang ha kini ki sngi baro kumno utrayu ble ulatre ha ka jingim jangi kumno utrayu ble utre ha ka jingim jangi briu Badban penkrai shushu yang ini nagabinda kane ke jing sautu bad ke jing champang ngidan arti lagi jimpule kapa konsan kawai ke jimpule na ka kitab nong bishar bakran hangi kumno u samson ulayo ya kane ke jingkerku kumno ki ingasem jong u samson kilayo pidiang yauni u baklain bor kumjuru na ki ingasem jong sakaria bad ka Elizabeth But kaya kabang ilaban yo I kalong baro kine ki ingasem kilong ki ba riubale kilong ki ba kongu ya ubale kilong ki ba ting burom ya ubale henre ya kaba ki trang nadu kadonut kim shimlayo nagabinda bun snem badu bale ula pensleng kanang yeki wat haba kilong ki ba riubale ki ba kongu ki ba ting burom ya ubale shimla angai ya kaba ki trang nadu kadonut But manla ki ingasem, shisin ba ki don ki ingasem, ki ba trang kalong ban don ki korn. Henre, ka jingkurku, ban don korn, kala sa jingay, na baro artili kini kiying. Baleu pensulem kumne, baleu ula penshutom kumne, lese ki briyu ki kirli bun jaid. Ki briyu ki kirli kane ka jingkirli bun sin. Wad hadin bangilong ki ba riyu balay, Wat bangilong ki ba kongus neng iyak kukum jong balay. Wat bangilong ki beriu balong ba yad rengkat badu balay. Balay pat umju ngapi sine yangi. Balay umju pinbiang ye ke jingduwai jongi. Balay jubab kloi yangi. Habangi don jinge. Habangi don jingshitam. Habangi don jimpang. Habangi don jingduk. Habangi don jingya per jingmod. Habangi don bon jai ki jingjinjar. Balay pat uble pinbiang. Pinban udang pinkit arsha laisha halo jongi yaki jinge kabapalad kane kalaban longa jingirli jong bun gibange kadba kiyakando jinge haka jingim jonki bad habangi kirli kum kenege jingirli habangi shem kum kenege jinge haka jingim jongi kum kini ki ingasem ki wansha ka sinda jongi ban on pet yengiru ngiru ngilong kumapi ngiru ngila im kumapi Ngirungi long ki bariu balay. Ngirungi long ki bariu bala im eka jingim bakuit. Ngim shimla pindam ne pinduna eye na ka hukum jongo balay. Henre peit. Haka jingim jongiru. Kadon kum kini ki jingtut ki jingwet. But kin pindingin yangi. Habangi puson kum kini ki jingjia haka Bible. Kanang ay min siyam yangiru. Wan haba ngidon jinge kabapalan haka jingim jongi. Nginang yo jinggermen. Nginang iyo ke jing ngain ke jingim habang isngautu ublay udon halaka jangka por ublay udon halaka jangka jingtomo halo jangi iwe pa iwe lese kadba pis puzon halor kaneka jinpule pinsanang iyo mensiyam hoy ngadon ke jimpang henry what happening kaneka jimpang ke jingshitam Kadon ka ere kaye kaba kerpang kaba ujisu labu nagabinda jonga. Lese pedon ke jinge, lese piya kendo jingduk hap mahamal lagi liang joge jingem jampi. What happened ke jingduk pensanang ban ong hoid kadena mar kane ka daw utrai shimla ay hanga yakabang ngatrang nadu kadonot. Ko himmen ko para hangne kene ke jimpule baro artili. Kadang bandra hangi yaka jingker men janga jimpenim sashasin but lemba ganega jimpule ujisu kren hangi ublay upau kren hangi umensiamba kodo kren hangi ban ong hangi yaisha yaine but long bariyo bale wat num pindona kindiya turu naka jing long rio bale jumpi haba piya kendo jinge kawe hadin kawe path ka jing rio bale jumpi ka jing ting buram jumpi ka jing ko jumpi kallang kaba seiso hakama to bale
Bad utray uble, omde uba kalod, utray uble omde uba matla, utray uble omde uba de kokakti kakijan, bantur syapi ban yarap yapi, henre udang ap ya kapor, ban se ya kababatam na kinga sem jampi, na ka jingim jampi, kramba pindupla ban syong ban dua, sngongu ya utray, kumo Sakaria bad Elizabeth, Kimikipa jong Samson bad uble shimla ino yangi wat habangi perkat uble shimla jubab yangi nakabenda shislem henre mentangis ngautu uble jongi ulang uble ubadan bor kumbangis ngo nakane ka andipon jonga gospel hakaba uble unse ya ubabatam nakatanat jongo jase kumbangi puson kotid ba jongo jase katkum ga jimbar kha jongi buriu kalayap kalado kalajat henre what nakitid ba balajat balaturkong uble usse madan ya kababatam kane ke jing pule bar ka penkan mau yangi ublei udanga bor haler ke jingiap ublei udanga bor haler ke bru bela do jingermen ublei udanga bor haler ke jinglingi jonga jingem jongi habange perkat ke jingim jongi kam seizo ublei ubu ya ke jingim what ha kita ke jinglong ka baturkong bad ke jinglong bayap Namaru ble ulase ya kababatam nakati jase layam nadu David ka jingkermen kalakhiyar naka jingem jongi Israel namar ka we hadin we patisem kilalepop bal kilakandai ya ka hukum jongo ble bad ki paid Israel kila do jingkermen kadba ki yakendu ya ka jingpen ring kampar ka we pat ka jaka na Israel Babylon bad kila yo ibun gi jinge bad kila stang ban hiar mensiem kila stang ban do jingkermen bad hangda uble wanra ya ka tid jase sashasin tid jase wan ladaka terkong bam seizo kumba ngi yo i balang balinki hangta uble usse ya ka baba ya ukun jango balong uble basen syariangi naga daung yus ngo nakini ge jimpule uble ula wanra usamzen ban perlait im yakibrio naka jinglom raw jongri jonki badu ble ulase yawu Yanis Baptist ban perlai lud yaki naki pop jonki naka mensiam arliang jonga jingem jongi kawe yaka kenja do kawe yaka kenja mensiam Yanis Baptist open kud yangi open kandiu yangi haka kenja mensiam bad habangi puson ba ngilaben yoi bangro ar mut kini kikun kidon kawe kabenda banle bakide kilong ki ban nasir kabamud la penkantang kerpang nakabenda oble mangabad mapi ngilong ki nasir bakatino bele ka ang kinasir kimde ben ktawain kimde ben bam ye kabakor kide ben kiarna bar ki jimpang ki basiniyo ki jingdi ki basiniyo kane kalonga jinglong dong nasir consecrated to God for holiness of life. And consecrated to God for holiness means you need to keep away from every type of wine and drink and evil. Kane kalonga jinkwa jongubele nangiru namar ngiki kristan shisi la yopedi yang yaka baptisma ngilong ki nasir la penkantang haka jinkuit nakabenda ubele. Tengide balong kiba haka jingkoid haka bas ngauto manga ban mapi ngilong kin nasir bala penkantang kerpang nakabenta ka kam oble te ngimlong shu ban le yaki kam siniyo ngimlong shu ban kata yaki jing siniyo ngimlong shu ban di wine ngimlong shu ban di alcohol ngimde ban long ki buryo ba pendingit yaka jingim jangi
Kane kalong ka jingdawa jong ka beneng nangi. Kamdame hakane ka por Christmas buon gibriu ki reke Christmas dakaba wide wine. Kane kalong ka jimma jongi Kristan hakane ka juk. Every Christmas is a celebration of alcohol in many families. Buon ki ingasem ki reke Christmas dakaba deep white tanglang. Henry kakatino belayam indakas ni kakendu yanga badiapi ngilong kinasir la penkantang yangi nagabinda kaburam jango belay but de lempa kane ka jimpen kantang yangi bangilaman manra ya ka jimpenim haki ingasem jangi ka jingkoin haki ingasem jangi jing light load haki ingasem jangi ko himmen ko para ka Christmas kam shimut ka jingdi wine but ka jingle kumen kalamakor ka Christmas kalong ka jingkot yanga yapi ban lekuit kam kerpam ban kiarna ka jingsiniyo ban penkan ban sautu ya ka jingkan tang hapo jangi kenapa ka jingen jimpenim jango bale kanang pau kumbale usamson kumbala yau yanis baptist ngitipru ha ka jingem jango Samson haba ula klat ya ka jinglong nasir haba ula stang ban ketawain haba ula stang ban pendengit yalade ula hiar na ka boro bale badu kalalong ka dakka shinjang ka jingla rain hakamat ibriu haka jingim jangiro haki ingasem jangiro ngilaban yo ibun ki ingasem ki klon bun ki ingasem ki la jot nadu kapor ki kalat ya ka jinglong nasir haka jingim jangki haba longgupa ne longgumi ne ki kon samla ne kinna ki kalat ya ka ne ka jingkot ban long nasir but ki le auria haka jingim jangki hangda ki ingasem ki la jot ki kon jangki ki la jot Katsut kasain jangki ingasem kala jot. Hakane ka por ko himmen ko para. Tunginang duwai dakabas ngutu syai kadar lada ublay utumu wan manra ika jimpenim haka jingim jangi udon galat kalindi ban manra ya ka jingsuk ka jingkarko bad hakane ka por nginangai ti ya ka jinge ka jingshitam ka jingjenjar jangi ban ngin karpad ya jisu ban kandi buram yangi sashatin lemba kane ka ayam jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penkandang yangi bangin dupla ban im ya ka jingim ka bakoit nagabinta ka buram jame perlong yang iru penkan mau yang iru bangiru ngide ben im ya ka jinglong nasir da ka bakia na ka jing sunia jangane ka parte baro ka we enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.